Ki dekat jong ke Environmental Coordination Committee ke Than Ilaka Sutengah, kila dawana ke Sarkar bagadai ban penduk no eki karkhana Thang Doyong ne ki Coke Factory. Keberan ke Than Ilaka Sutengah, namar kini ki karkhana ki kta shibo ne ka kot ka kya jinginong shong bat donru ki batrai ke ne ka kam, klaim dayo jingbet satyana ke Sarkar. Kini ki dekat jong ne ka kenhun kila pen pau ke ne jing dawa leng bagi nong patai kubor, haka arp pratrek ubenai leber, hajar arpuar. Ki dekat jong ke Environmental Coordination Committee Nagathan Ilaka Sutengah hapo ke jingelam jong advisor uba riding war ha ke jing ekran bagi nong patai kubor nengkong kila penpaw ke jing smokeman baga Meglaya State Pollution Control Board Shillong kam shemlaai ke jing menjur ban seng ya ki arp kendai teliki Coke Factory ha ke Than Ilaka Sutengah. Nrei ke belatrai kam manta ki don khat arteli bat arteli ke ban semi temai. Ki dekat jong ke Environmental Coordination Committee ke lihat ho bagi ni ki karkhana ki bali jingbet ban Thang Doyong rengkat ke jingbut renti ki kendon jong Sarkar menrai ki babon ki pen khenya ka an bat ki yat lat ki kendon ki bala bu jeng apat ya ki no snong kham tam ki karkhana ki badon ha ke snong mopela tera laterke bat la mersiang kumta halor kini kijing pen khen gi kendon da kini karkhana la pentip ru shking shari National Green Tribunal kaba ha ka shpau trek ubnai leber hajar arpuar kala penmi ek hukum ya ka Meglaya State Pollution Control Board bagan pet ngor kini karkhana miet bat sngi ban lap ya kijing yat lat jong kini kendon ki balabo kumta halor kini ka hukum jong ka National Green Tribunal kini ka kenhon keladawan ki he jong ka Meglaya State Pollution Control Board ban pha brio shkini ki jaka badan ki karkhana Thang Doyong ban syong bat bansa bon tayo hakini kisnong ban lap dala ki jong ki khmat ya ka jingya lat jong ki karkhana ya kini ki kendon kani ka kenhuan kala dawaru bala dagi bor jong ka Meglaya State Pollution Control Board kemla ban pha brio dai ban ai bor pat hagi bor penyat district ban le kani ka kam ha ka bedai pat bat ka jingbam yo bor ki arp kendai teli ki karkhana ban Thang Doyong kani ka kenhuan kala dawa ban weng bat penpran sendon ni kini karkhana hakini kisnong namar kejing penyeng ya kini karkhana kala apat bandon kejing penteri sop ha ka Thang Doyong klem dayo jingbet te ha kat kum ga art ai ke batmai bangila yo na ka MSPCB kila don kumba sampeutli kini gi units ni ki kok plan ki bala don hapo ilaka ni hapo jong district hi barok away te ha bede bakani ki na ki sampeutli arpndai dli kila du no ya kani ka consent to establish but ki mlak shu banchna ki mlak shu banchna la ni ki mlak shu ban poret but khat artli ki de ki plans la ni ki units ki bla don ya ki consent to operate but sa artli ki badon ya ka consent to establish te ke ka jing ka ba mantapat kalong ba ngin nile stang yakini ki badon yakini ki court ni consent to operate but ki consent to establish ke ge basing tanat ba hadin bangi alit cha ka ying bishar jong ka National Green Tribunal ngila yo ru ya katuk ni kijing kwa la ni kijing thrang ki jong ki khun jong ke elaka ba ha ka chpudrik brai march ke don ka hearing jong ka National Green Tribunal ke badon ha po Kolkata bat kala ai ru ya ki order ha ke bade bat ke government ke bade ban but bat ban le ha ke bade bat kini ki kok plan hadin bangila ai ngila ai ya ka jingpentip sya ka National Green Tribunal ba ki don kini ki kok plans ki ba trei bi ein minute bat ki don ru kini ki ba la yo ya ka consent to operate ba ki trei claim da pendon kam lebon but ya ki kendon bala but dak sarkar te ka NGT hi kala ai ya ka order ya ka MSPCB ke deban page benya bhai kini ke deban monitor ya ki day and night te ha ka bade ba kini ngilap ba ka MSPCB ne ki non trek don hasilong ka problem ka don hapo ilaka Sutengah khamtam ya ki snong mopala tera bat kumta terter ya ki snong laterki ki snong lamersiang ya ki to ki kok plan ki don hapo umpleng te yakaniru ngi demand naka MSPCB bakade ban ai le ban monitor 24/7 hakbade ban lap yak jing shisha da pilih hangte hapo mopala tera menmit pinyo i bakini ki CTO ki units ki don ya ka CTO ki pengkhenya ki ain ki badon hapo jongka CTO ka CTO ka don ya ka ki shibon tli ki ain ki de ban bot
hende ki klem pendon kam ya ki filter ki klem pendon kam ya ki tiar ki badi ban pendon kam bat ki shu penmi be ya ki tedam klem da filter nak ta kadau kedon kejing shibun ya ki biru hangte nak ta kadau ru ka NGT kala ai ke MSPCB baka day ban monitor ya ni day and night 24/7 tingi ai ngi ong ya ke MSPCB hak ni ke por ke ICC ke day ban monitor 24/7 lada lem kumta ke deban pha no ya ki official jongki be deban sa no hang to shna mopala so kilo man sa no hapo umtra makin nyos ngong dalade ya ladehi lada kimla ban pha ya ki official jongki ban pe ya kini kijing hak be de ba kini ki pollution ke ba mi na kini ki coke plants ki ba yo ya ki CTO kila ban ai lade ban shna daka toll free number ba ki briu kila ban complaint 24/7 sha ke MFPCB leni ke ngi demand ru ina ke MSPCB ke deban pha deman ai ke authorized person authorized letter nani order ya ki no ki district magistrate la ki police hak bade bar monitor ya ki 24/7 ha bade bar ke pollution ha ka live we tre glober ar hajar arpat ka KSU jong ke southwest Khasi Hills kalahir ban kendang ki artli ki coke factory ki beren ha ke snong nong jeri bat kulang ki bahap ke district hapo ke jingelam jong secretary u ba jits kem nong sien but u Marconi thongni ubare finance secretary rengkat bagi dekhot jong ni kaseng but halor kani kaseng kala maham lupa nadu kipor ke bamanchwaru bakin amsha na pediang ya kum kini gijat karkhana ke bakta ya ka kya jong pat ba kaseng ke penrem juru kini kibre ke bonra kum kini karkhana ki bakta ka kya jong pat ba tang namar ke jengku aspa jongki hakaba kim khenchu uduk usuk ubashong basa akini kisnong but ba ke jeng ka bagi mat ru dikini kinong shong shnong Hagani kejeng hiar jong keseng lalap bagi niki artli ki coke factory la kam try de weu MLA jong motion road uba jigur merthong. Bat chuchu akabay bu try jong ini karkhana keseng gal kentu yu bu de ban sange no mardor gani kejeng tumu jong u ban penyang ye kini ki karkhana. Bat keseng kalong bakan omsha bada leli ru ban penyang ye kini ki karkhana hakathan kabakta ekokot kakya jong pat ba. Di nakliang jungi keseng ni ladap keren syairu dan hakini kisau benai peladap ni naliang seng la persya ya kini cook factory halor babun kinong rim ba ngilei hakiwi pat ki district kaba kum hacentia kum ha west kasihil ngilei wa kajingyang ki cook factory kita ya ka lier ka jingring mensim jong kibriu but kaba nakliang jungi keseng hi nakliang ka po district southwest ngili namar balai tang men hakani ba habayade bat kajing sedang ban kit tang kini ki mau itro tang kilut jong katrok kasurok jungi kampat ya hap setia bat hapot krok menta ki pajba kilamat jing ba kajingking ka klempat dap hadu menta la arbanai ba kajingkit mau it da bayat da kini kitrok spo saka kabala kedia sendon katu kajingking hapot krok bat ki surok jungi ru kidang long ki berit ki badang long sitom ha ban kit ki ban yat ki trok bahe bat ni kentu ki pajba ba kimde ban sya elam bakla ki weipat ki ba ki na ki weipat ki district ki ban elam bakla ringi kentu ya ka ki pajba jungi bade dong southwest ba trai shoi kini ki kam ki badang don ki motion ki doyong ki badang don na lor ba kaseng ngilalap kajing jaklia kabala jaklia lupa ki ki tolong jungi hang ne kadong kathan kum kawa kensi ran kor kaba kala jaklia ba ki pajba jong karan kor bagi basang te temru bunia katu kawa kim ju penung kamsu wat usia peru ba ngim ju penung kamsu namar bala klelang bodu doyong hang te poran kor ye usia peru ki paba kim ju penung kamsu dikini ki ngilai lupa te mentapat ngilai ba la persyang sakaban penjabo saya kalier kajingring mensim jong kibriu marba mdai tang kini ki arteli ba kinong tre niru kilapan pau ba ngikli mene bano ba dei try ki ong ba la dei ba dei try na kaliang UMLE ba dei na motion road na po salang kabana kaliang jungi kaseng ni soban kerpat ya ka sarkar MDA ba sangeno ya kini ki jing temu ban penyang cook factory haman ki jaka nrei la da phikwa palat penyang cook factory no ang te pedeng sor ken ban ya matlang mdai ban suyamat tanggi bana nong kendong handrei ladap hidon jing temusya
bakwa ban penyar ya kani cook factory peniang nong teh pedeng hapo pedeng sor silong baknang ba pinsutu ba kai kejingta jong ki cook factory te lada ki try jong kini ki artli ki cook factory kino sange kumbale ngin sa ui sibun kli ki cook factory hakane ka dong ka thang but jing lengba ka jingbun jong kini ki cook factory om dei tang baka kta tang ya kamariang ya ka ya ka air ka khando bat kan sa kta ru ka kan sa kani ka jing wan buhai snong da kini ki mendar kan suwan ra ya ka jingbun pat jong kini ki brew ki banabar kumbang i ki try snong hane tang ka no te lengba ka jingdon jong kini ki cook factory kan sa telap no sendan bat kan penduk jat sendan ya ki try snong ki badan hakane ka jaka